Ka sngi ba suk ba kmen ïa phi baroh. Ha kane ka video ngin ïa peit ïa ki katto katne ki tiar kiba ngi pyndonkam man ka sngi bad ngin ïa wad lang ïa ka tynrai jong ki nangno ki wan. Hato phi ju kynmaw haba phi thied jingthied lane haba phi leit siew na dukan lane na ïew na hat, ba lada kita ki tiar ba phi thied ki dei kiba la shna ha ka ri India ne ki wan na shabar jong ka ri India? Ha kane ka juk jong ngi mynta, baroh ki tiar kiba ngi pyndonkam kim dei shuh tang na ka ri la jong, hynrei ki wan ruh na kylleng ki bynta jong ka pyrthei. Don ki tiar kiba ngi pyndonkam man ka sngi bad ngim ju klet shuh ban pyndonkam ïa ki. Lada kim don, ngi ruh ngi la kulmar. Kum ka nuksa, ka Colgate, ngi pyndonkam ban shut bniat ïa ka man ka step. Bad don ruh kiba shut man la ka miet shuwa ba kin thiah. Lada ym don Colgate, phi tip kan jia aïu? Ïa kane nga buh ha phi, phi tip hi ka long kumno. Katno ngut na ngi kiba poi kynmaw ban ong ba ka ri India jong ngi ka la long kaba riewspah bha. Ki briew ha ri jong ngi ki la lah ban shna ïa ki tiar ki tar ba ngi pyndonkam man ka sngi. Kata ka dei ka jingshisha. Hynrei lada phi peit haduh ba kut jong kane ka video, phin sa baïong ngaiñ ka khlieh jong phi, kin sa mih bun da ki dak jingkylli kiba rben tiew tiew bad kiba shna kliang kliang. Aha. Don shibun bah ki tiar kiba wan na shabar ri, ym lah jer kyrteng shuh ïa ki. Hangne ngin ïa peit tang ki katto katne tylli ki tiar kiba baroh ngi ïa tip lut bad baroh ngi ïa pyndonkam lut ïa ki. Bad ngin ïa peit nangno kita ki tiar ki wan, mano ba pynmih ïa ki. Nyngkong ngin ïa peit shuwa ïa ka bniat. Ka dawa shut bniat. Ka dawa shut bniat lane ka toothpaste ka long kaba donkam haduh katta katta ban sumar ïa ki bniat na ki khñiang bad ban pynjah ruh ïa ka jingsma shyntur. Iu. U dawa shut bniat ba ngi tip bha, u Colgate, don ruh kiba pyndonkam da u Pepsodent. Kine ki dawa shut bniat kim dei ki mar kiba mih na India. Hato phi tip ïa kata? Sa comment harum mo. U Colgate u dei u dawa shut bniat ba ngi pyndonkam baroh baroh. Kumba 60 na ki 100 ngut ki nongshut bniat ha ka ri jong ngi ki pyndonkam da u Colgate. Bad ka ri kaba pynmih ïa u Colgate ka dei ka ri USA, bad la pynmih da ka company ka Colgate Palmolive kaba na New York, America. Ka kyntien Colgate ha ka jylla jong ngi lei ka la rung jylliew shaba palat haduh ba ngi la sngewthuh bakla ruh. Bad ngi sngew ba Colgate ka dei ka ktien nongwei kaba mut ka dawa shut bniat. Ngim tip ba Colgate ka dei tang ka kyrteng jong u dawa shut bniat. U Pepsodent dei sa uwei pat u dawa shut bniat ba ïaid ïew bha. Une ruh um dei uba ki pynmih da ki nong India jong ngi, hynrei uba wanrah hi na ka ri America. Mynta ngin ïa peit pat ïa ki jingdih pyngngad lane ki cold drinks ba ki ong. Ki cold drinks lane ki jingdih pyngngad ki long kiba ïaid ïew bha ha kane ka juk jong ngi. Kiba bun ki jingdih pyngngad ba die ha ka ri India ki dei kiba la wanrah na shabar jong ka ri. Ki ar tylli ki cold drinks kiba ïaid ïew tam ha ka ri jong ngi, Coca-Cola bad u Pepsi. Kine ki dei ki cold drinks ba wanrah da ki company na shabar ri. U Coca-Cola u dei uba ïaid ïew tam ha ka pyrthei baroh kawei. Ka company ba shna ïa une u cold drinks, ka Coca-Cola Company, ka dei napoh ka ri America. Ïa u Coca-Cola la sdang ban pynmih nyngkong ha u snem 1888. Ïa ka rukom khleh ïa une u jingdih ym shym la pynpaw pyrthei bad la buhrieh khop da ka company, bad tang khyndiat eh ki nongtrei jong ka company ruh kiba lah ban tip kumno ban khleh. Ha India, ka company Coca-Cola ka pynmih ruh ïa kiwei pat ki jait jingdih lane ki brand kiba kynthup ïa Fanta, Maaza, Kinley, Limca bad Thums Up. La sdang khleh mo. Pepsi. U Pepsi ruh u wan na ka ri America. Ka company ba pynïaid ïew ïa u Pepsi ka dei ka PepsiCo. Ka PepsiCo ka khring ïa ki nongdih Pepsi da kaba kam ha ki advertisement jong ka ba u Pepsi um dei tang u cold drink, hynrei u dei ruh u energy drink, ne u jingdih ba pynïoh bor, namar u don bun ka energy, u don bun ka shini bad ka carbohydrates. Mynta ngin ïa peit sha ki umsoh. Ka ri India jong ngi ka khlaiñ bha ban pynmih ïa ki soh ki pai kiba laiphew jait. Ki umsoh ba ïaid ïew eh ha ka ri India ki kynthup ïa ka umsoh lychee, Fruto, Maaza. Kine baroh kim dei kiba mih na India kynmaw, hynrei ki la pynmih da ki kompani na bar ri, ki shu wan thep bilor ha India. Ïa ka umsoh lychee bad Fruto la pynmih da kawei ka kompani na Bangladesh ba la khot kyrteng ka Pran. Ha kawei ka por da phi thied ïa u umsoh lychee, sa kynmaw ban peit ïa ka kyrteng Pran ha ka met jong u. Ka kompani Pran ka dei ka kompani ba shna marbam kaba khlaiñ tam na ka ri Bangladesh. Ka pynmih bun jait ki jingbam, naduh ki chips, ki umsoh, ki biskit, bad ka shalan ïa ki shabar sha kylleng ki ri ka pyrthei. Ka umsoh Maaza pat la pynmih da ka kompani Coca-Cola. To ngin ïa poi sa ha ki chips. Ha kane ka juk jong ngi, ki chips ki long ki jingbam kai kiba ïaid ïew bha. Na pdeng kiba bun jait ki chips, u chip Lay's u dei u chip uba ïaid ïew tam ha ka ri India jong ngi. Bad ïa u Lay's la pynmih da ka kompani na ri USA, ka Frito-Lay, bad kaba la kam trai da ka kompani PepsiCo, kajuh ka kompani kaba pynmih ïa u Pepsi. U chip Lay's u don bun bha ka vitamin C bad u sodium. Ka mluh ruh ka don bun bha ha u Lay's. Mynta ngin peit sha kawei pat ka tiar, ka sabon sum Lifebuoy. Wat ka sabon sum Lifebuoy ruh kaba ngi sngewtynnat bha ban sum. Ïa kane ka sabon ym shym la pynmih na ka ri India, hynrei ka la wanrah na ri Bilat, lane ka ri ba ki khot ka Great Britain, lane ka United Kingdom. La shna bad la pynïaid ïew ïa ka sabon Lifebuoy da ka kompani kaba khot ka Unilever. Ka sabon Lifebuoy ka la long teng ka sabon sum kaba ïaid ïew tam ha ka ri Amerika bad ha ri Bilat. Mynta ïa ka sabon Lifebuoy ki khlem pynmih shuh la ha ka ri Amerika lane ha ri Bilat. Ha ri India pat ki briew ki ïeit bha bad ki pyndonkam bha ïa ka sabon Lifebuoy. Mynta ngin ïa peit sha kine ba ki khot ki noodles lane ki chow, lane ki chow bamnoh. Ka India ka wan ba lai ha ka jingkhlaiñ ban bam noodles hadien ka ri China bad ka ri Indonesia. Bun ki briew ki bang bha ban bam ïa ki chow noodles kum u Maggi bad Wai Wai. Kine ki ar jait ki noodles ne ki chow bamnoh kiba ïaid ïew tam ha ka ri India kim dei kiba la kam trai da ki nong India, hynrei ki dei hi kiba la wanrah na shabar ri. U Maggi, u Maggi u dei u noodle ba ïaid ïew tam ha ri India baroh kawei. Ki briew ki bang eh ïa u Maggi bad bun, khamtam ki khynnah pule ba sah hostel ne kiba sah marwei, ki kynthei khamtam, ki bam bha ïa u Maggi la kumba bam ja. Ka kompani ba shna bad pynïaid ïew ïa u Maggi ka dei ka kompani Nestle, ka kompani ba radbah tam jong ka Switzerland. Bad la shna nyngkong ïa u Maggi ha u snem 1886 da uwei u briew uba kyrteng u Julius Maggi jong ka ri Switzerland. Wai Wai, ïa u noodle Wai Wai ne u chow Wai Wai ba ki khynnah khamtam ha ka jylla Meghalaya jong ngi ki bang eh ban bam im, la pynmih da ka kompani na ka ri Thailand. Katei ka kompani la tip kyrteng da ka Thai Preserved Food Factory Limited. La pynmih nyngkong ïa u Wai Wai ha u snem 1972. Ngin ïa peit sa ïa u coffee. U coffee ba ngi pyndonkam bha ba ki briew ki ïeit bad ki bang bha u dei u Nescafe. Sa shisien da phi dih coffee kynmaw kein ba phim dei shuh ki nong India ne ki Khasi, hynrei phi la dei ki phareng, namar ïa u coffee Nescafe ba ngi bang eh la pynmih da ka company Nestle napoh Switzerland. Ka Nestle ka dei ka company ba nyngkong tam ban pynmih ïa u coffee powder. Mynta ka Nestle ka dei ka company kaba khlaiñ tam ban pynmih ban pynïaid ïew ïa u coffee ha kylleng ki ri jong ka pyrthei baroh kawei. Ka Nestle ka la long ka company ba khlaiñ tam ban pynmih ïa ki marbam ba shu saiñ. Ym don shuh kano kano ka company shna jingbam kaba lah ban ïanujor ba ka long tang marjan ruh bad ka Nestle. La ha ka liang ka jinglah ban shna ïa ki jingbam ba laiphew jait ba ki briew ki bang, ne ha ka jinglah ban pynïaid ïew ïa ki ha kylleng ki bynta jong ka pyrthei. Lada phi peit ïa ki jingbam khyllung ne ki baby formula ba ki ong, kum ka Lactogen bad Cerelac, ne phi lah ban jia da kiwei pat ki kyrteng ruh. Wat kine ki jingbam khyllung ruh kum ka Cerelac bad Lactogen, ym dei ki company India ba pynmih ïa ki, hynrei ki dei hi ba la pynmih da ka company foreign, lane ka company ba nabar ri. Ïa kine ruh la pynmih da ka company Nestle jong ka Switzerland. Lada ngi peit ïa ki dud powder kum ka Everyday bad Horlicks, ki nong India ki khlaiñ bha ban dih dud, tang ba wat ïa ka dud powder ruh dang hap thied da kaba shna da ki company na shabar jong ka ri. Ïa ka dud Everyday bad ïa ka dud Horlicks ruh, kiba dei ki dud powder ba lah dih bha ha ka ri, la pynmih hi da kajuh ka company Nestle jong ka Switzerland. Ynda haba la ïohi kumne, nga ruh ngam sngew nang ong ei ei shuh. Lada ïa kitei ki marbam ba shu shna na ki mar rep bad na ki mrad ba ngi ri, ki briew jong ngi ha kane ka ri India ba ïeit jong ngi kim pat lah ban shna lane ban pynmih ïa ki products kiba bang ïa kiwei kiwei lei ki jait tiar tip shuh kan long kumno. Imat katu ka slogan ne ka jingpyrta jong ka sorkar jong u Prime Minister Narendra Modi kaba ong Made in India lane la shna ha India, ka la flop. Naduh u snem 2014 haduh mynta ngim ïohi ba don syrngiew ba kita ki company na ka ri ba kin ïa mih shakhmat ban ïakhun ban pynmih ïa ki tiar kiba best kumba pynmih da ki company nongwei. Na ka bynta kito ki paralok kiba sngew sarong ba ka ri jong ngi ka la khlaiñ bor bad kaba ka la lah ban pynmih ïa ki jait tiar ba laiphew jait, mynta ka la dei ka por ban ïa puson khyndiat. Hato kata ka dei ka jingshisha ne ka dei tang ka sur ba ngi shu ïa kren bud tneng ba la kren da mano re? Ki nongrep ha ka ri jong ngi ki khlaiñ shisha ban thung bad ban pynmih ïa ki marbam. Hynrei ïa kita ki khaw ki kew ne ki dud ki soh ba ki pynmih pat la wan pynban da ki company na shabar jong ka ri bad ki saiñ pynjanai ban pynmih ïa ki jingbam kiba laiphew jait bad ki sa die pat ha ka dor kaba rem. Phi ïa sngew kumno paralok jong ngi halor kine kiei kiei, sa ïa comment harum. Wat klet ruh ban share khnang ba ki briew kiba don ha ka iktiar kin kham peiphang bad kan long ruh ka jingmyntoi ïa u nongshong shnong ba bun balang. Tad haduh ba ngin ïa shem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.